Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Palat Spah Ngut ki Khynnah na kalengkri khasi lawan poi shika trial ka blaisngi bla penlong da Little Stars Academy. Ka academy wadan hanong ba Binther Jonki Eastern West Khasi Hills District. Ka badairu ka academy ka bla yo ga jing itho. Na ka All India Football Federation but ling ba ka ni ga jing itho. Ka AIFF ka Little Stars Academy ka yo ro ya kalar banyakun ha ka AIFF Youth League qualifier round. Habis kena uway na pedagi coach ka Little Stars Academy uba Rick Springfield nong dhap mulai thu bah kilai sngi la penlong ika trial kata ndu ka artrik hadu ka south rik no pra arajar posan kumashi spa sa phongun ki Khynnah ki bah karta shipo hadu ka news nam lawan poi shaka trial but ki Khynnah ki degi buan na East Khasi Hills Riboy District, West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills but Eastern West Khasi Hills. Ba nong dhar lihat hu ru bana pedeng kini shispa sau pongon lai pu wengun kila sha jet ban yorong shak academy hagi kadan per kat kum ka jing tebet jong ki Khynnah. Hakan ni kasi ka bakhat du pat ngila pelong yak final trial te ngila pej benia pha ngila yo I Khynnah hoi baro kidon ya kasap Henry isu tu himo nama ngi hap simpat ya kita ki player bakham ken sai ni ki bakham biang nak bangi ngila pej le pej benia pha te ngila yo na ki Khynnah ki ba na du mo ki snem ki ba arhajar shipo khatway khatar khatlai hadu arjar khan riu ngila yo man sim ki khat nyowot ken thup langi ken the yang ta khatlai ngut ki de chinrang te shipo ngut ki chinrang te nyongut kideki kentei te namanta kisnembat kiba arhajar pra khanda shpo hadu khatwe ngiyo khat sangut ting so comment mangiyo mo banjit igini ki Khynnah bat haka ju ko por umde tang mangila yo banjit ki ila yo ban penyele ka yaki persyah yaki Khynnah kibani simenta ka yuli kata kalong Little Star Academy under 16 bakam juru ya ka Little Star Academy under 14 te ngila I syak begila la mo ban pedi ki jingile ka ka ba itanat ha preng joki kidi player kamtang bangila jit persyah ki under 16 lai le kai ba la pen hun yang I kum ki ko semua bangi ngila jit nama ta jongki te mentaru ki under 14 kum ju hi ngila khle lang ki Khynnah ma ki barit ki badan la ha ka I under bedang khat ar khat lai snam ngile pelek lang be kini ki under 14 ngili ba mo kala long ru ka jingmentoi ki wan sini katral klem da sep a mo ba bun sin hi isne Khynnah ba ki le ki tral ha ki babun ki academy ne ki club ki yo le ka teng teng ru mo ki dan ki po batang san 10 minit henry ki da teng teng ki pat yo batang man kata ka bol mo yo tang si ta ma si pas ar pas khaning te ki yo tang ban move le se henry ki la khot no rengi ba khning la le bha si sha ha bang la pelong cha dik te ki kam mo bang la ong pi shakman ban mentaling i le snan ru ki ji le ka ba kum ta lai pos of minute ha ba ki la yo sha ban performance de kon persya ya ka Little Star Academy kata ka de ka ba yo I sha ki jing mentoi I bangi khamlong Pacific ba mo ka de be hi nam sa ka ni AFF U League hiring la pet ru ya hi tu kan ni Khynnah ki ba ngi don kap nam ta ka sobro to kap mat ka line sukum ju rei kin thei de ngi kham long kluit khindiat da ka bangi shimbe I Khynnah la ka long ka nu ka snam no ma bangi nang ailat ki rup kin yo ban shim ta mo ngi ho ngi don ki ba kan sai ba kin thei ki ba bit ba rei ngim shim pat ki mo ba le si don ki ba dunar rei bobon hi encourage ki mat ngi mo ngi ai men sim ki ba ki de ban wan bi academy man kin thei dang duna app ni shim ta football te ngi ngim shim la jit kin thei la shu ong bet kinu ki ba kwa te kin don bet bat ngi